Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing peninam bat kajing di ki judging mam bapher na keleng kiri bat ki jilla kabala khot ka North East Food Show kalalong ha Polo Ground Shillong ha kasingi palay jong kasantarik ujamang. Na kalyang unong san hima ulayo ban yakran ba uwi ne ki baju rap bat thung ye utit oyster ba ulayo tho ba ye utit la thung hi da ma u ringkat bat ki wedi ki parlok na themri bhoi ha ki than la sharai. Ulay thu ba ningkong ning shop e kilaot bat shed yu skum nang tapat kin sa that bat andaw skum mula rekyang kin sa bet yu sembay bat hadian kata kin sa bu ha kaway pat ka kamera bat hadian sansngi kin sa ra bat penso ya u. Ulay thu ba ka jing shempor yu sembay bu unlong kalong kumbashi banay AA. Ulay thu ba yu tit la di ha kador arspa saw po kilo bat ulaong ba kila don jing e hi hang ni hang tay na mar ba don kipor balayo yu skum ubas niyo. Yuan ra đây niệm tự. Yuan ra làm hơi. Làm hơi. Thì thông đi mà kia. Không nói u. Đi ở bên school bên đi set đi school. Đi con school vậy. Con school bên đi thắt tôi xin xin. Tôi là khăm khem school của sát thùng sát bên xung quanh. Tại ta có sát buộc nhà có xin room vậy. Tăng sân sinh tôi sát ra bên cất xóa vậy. Habayo pat banyakran bikinong rap yo shinrai lakadong kilaya thu baling ba ka jingwan jong ka lakadong mission kala pensloria ka jing rap yo shinrai namar bahay kipor ba minchwa kim la satya ban rap kum ba rap menta kipor kilaya thu baya ka jinglut jing sap ha ka baya de ba ka jing rap yo shinrai lapan lut hida ka pisa bala ai da ka sarkar bat ka jing rap yo shinrai kalawan ra jing mentoy bahaya ki habaro kilyang la kalong ha ka kamay ka ji ne kayo ka kon Boleh ping kateng cengari piang kisah yang dekat nak belak lasken nak senang sepai. Dengi wan hang ne menta, ni wan ha kateng jong ka pikatsan teli KCMC, ya dan hi baro hang ne. Ni lale hang ne kumki introduction nak menta kan ne ka cintung usnrai, kunju ibu ikistol. Kane kadai ka kamba kamsan ke bala ka sarkar ka ai jingerap yangi hamtame ngi sngongu ngi panpau ya ka sarkar ka ba kecipek jok menteri rang ba juni konrat kisangma ba ko cukupor ka ya ki officer juni ba per hamtam sari manson di manson mingdo ibala pet da ai mensim ha yangi leng ba juni ngira banjeng mentah tentang panjang haki kita lajong ngiru di ban la ru panjang de kita lajong dan mentang yang hang ne ha ni adan mentah hadu kersan teli KCMC ni mentang na ba kacing wancong kala kadang mission ni ai ko player la sarkar la kadang mission kacing wancong ka kapan slur bat kapan kenrei ya kacing rap yo jongi usenrai menshwa ngim da rap than re kum hadu kum ne kacing bon kacing rap jongi Henry mentala do kacing man kalau kadang mission ke sarkar kala ai sembai mentang ila la ban pemik sipon hau sunrai hapo blok jungi ngi kermen ba leng ba kacing rap jong ke sarkar leng ba kacing ai jong ka yangi yakin ngi katsan deli KCMC nyila ban yarap yakinong rap hakur kuam ga ba kumno ban penyaji Umar ban penyaji kumno ban kershan yaki kenang ba maki kenduk la ban im da ka kamreng leng ba jungi ken namar ban yang ban bandi ban kamai daki dalade rade kimla re idon kam ban yo kayo lengba kinong yaram ta kadaw lengba jungi KCMC ngi kermen ba ka cingtre ha jungi da ka bakupuru ya ka cingirap jong sarkar yen la ban yarap keleng ya kinong repat ha ko ba sarkar kirap yangi niru nyarap ban yarap keleng ya ki bepat kacing tu pun tahi namar ba hakatre ka tahi tengem la ban ong ban yo tantang kacing sup kacing ta ka don ben te kicing tu pun tahi kita bat kicing de kita kicing ki bala man pen bedroom yangi kumno ban yai lenti ken namar la dang mat kicing ngenam la hiru ban pencana ya la de te ta ka daw ta kum kicing ki berit tingi don kum supan ong no menta kum usunrai ha kacing bam ki kenyang na gitu gine te ya kata kor kum rep ceket pan yo pan le pan pen bon pan yo uslai sebar powder pan pen yo kayo ka babiang pan ha kor kum than ha kor kum pen le proses ke namar menta ka sarkar kala ayangi tangki Ijin ai ki barit ke nyim dala pan le penbon ke tang itu ki pantamo tengem la ahru ban ong ba kecing ai jung ki kam da yarat yang rek yarat sipun ba ta kadang wikermen ba sarkar kan yarat susu yangi ngiru ngentang tre ba nang ba mangiru ngen la ahru ban janai bat pen ba bat pen he dala de yala de ki tre
ni la pendot da kasar da kapisa ka ai kasar ka ni namar kasar kar kala yara ini sipon ha tang ba ka ay ngi geran andre wat ka lon ba ki ay ngi kolang free interest mo ngim don ka mansiu kasut tingin nas ngi ulah yo ha ka bupsir ha ka nya nanti te kumtahi bare te ngin ha ka pendot ni ken na ko ka society jongi na ko group jongi na ko ko jongi jar la ka tengkun ken ni ki balle da ka SAG namar ngira don lupa ke fon na ka ban kunno ban ready nak ta to ki baria jadi ki behe kum ki machine kum ki perlu gitu ki mar ki behe ki barem ta to melasio lagi masakan baru sikat tahi ngela im da ka kamrep la do ki ni kisni ni sio kum ba ka kham yo nong susu namar ba hadu mentang in la ban ong namar la badan kene kitir ai ka sarkar namar ma hau na tu ni usne bar hajar ar kubar shedien ni challe de hi da ki kamla jom ki bangi challe de ti da kasni kumba chupe kata ru ondai da ka chung 3 minute da ka chung 3 top chungi tingis nyo kumba ngi la yo hi kata ka bai nong na kata ka nong kata ka jing yo nong chungi le ba ka chung 3 minute chungi no kata pat ya ki para stien para ri chungi tak ko be hi ngas nyo ban ong ha ka kuar ba bakin so ha ban ya rep ha kham tam usumrai namar ka kum ka ching tip chungi ba usumrai de mar bangila ban pedon kam tang ha ka ban shet cinta le ban pedon kam tang ha ka ban snarong bali to ka ban pedon kam sipun ha kumban snado bai kumban snajing bam kumban de bon ha nata ka daw te kumban ni sumyo ki training ru ba mentang ide ban don kam ru ban rep hai nu sumrai mentang ban rep pun re ban rep har kumle organik nang ba new sumrai ba koridor ba ai play ha ko kastiet ha ko kari kastiet chungi nang ba nyan la pan mi kan nam ko puram chu ha ko kom ka karpang ide ban ai ru ba ide ban siu sarong ni rade ba nu mar ba koridor tam ba play ul ai ha kastiet chungi da kadau hikum kinong rep pat kum ki parari parastiet tongin yesim kare ka buksir bangin rep hok tak ngin rep ha yu sumrai nang ba kara kacang mentoy kan long kababhana kan ta jongi